ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kateng jonga di Lawrence Sentiang, bat ngade way member naka LDA crew balak form hi mangah bat ki dan ki kena crew jonga be dan talang besat akhir di jong. Kateng jonga kate Western Nongbri kani ka music video kade ka sin ka arpa sedang manak ya kani ka music video te bahkan di ka music video pamta kade lawi ki kon samla in saplan ha ka arpa trik jong mata hi bunai loi fi bro karteng sabak lang lem long masak malan tolong da kani ka music video jong ka ba lai kani ka music video ru la shoot i ba dayai but I advisor te di ba fian sak me i we ni long spark lah yang pasti ya ka music step la penbiang nai ba DJ Brian ya kani sing roi dai ba Carmen Donding ya kani ka music video ba dep shoot min shipnai te mun pelaj mah mentau nah ka pelaj tarik bala ai kateng lawe ki kun samla ban em lawe pateng ben riu la pateng kari khasi kani music video kadai sang ka long nikong ka long ka lawe jeng kun samla ma kat sabang ni phai ki long la idu je kaman thangada ngi dan kam pan ya tali pan le ka kam ba ya kene music video la shoot ha bhai ka jaka kade ha air pangat kani ka spang ne music video kade spang kari jat material jingi ba la ka lyrics ka bala tho de isam ba de producer jingi te ya kene ka jingruai bala ai ka teng lawe ki hun samla ban pelaj ya kene ka jingruai ha ka Sam 15 Entertainment Channel tengah kerpat di pik ba ban ai ki jingsan pi yang i kanang ba nginang la ban kiu seprang ha ki be pat ki film ngila se ngila ban mi lai sekhmat ta jing kersan pi pat ba ngi scam ban ngila ban dek gini ki ai ba ba lawe pateng ben riu la pateng kari khasi